Nga U Blei hagani ka por sa sisin pat hagani ka step ka bamenta. Yapi ki paralog ki parabangit bayit ki bapet hagani ka program hagani ka step. Ngipan pau ka jing sngongu ka bakraw U Blei ling ba jong gani ka por. Ka baula sya pat sa sisin yangi. Yanga bat yang ilang baro ya ka bangin yo ya gani ka por ka ba kerpang ya ka bangin ngap bat ban sya skor ya Ka Ktien ka jong Blei. Bat hagani ka step ka bamenta ka bangakwa ban wanra syapi ya ka khobor na Ka Ktien jong Blei ka long na ka jingwai sam ka ba shis pa lai ka khot ka ban ningkong ka ba har. Bat Ka Ktien jong utrai ka ongkum ne ko mynsiem jong ato kerkhu yo utrai bat baro ka bahanga ya ka kyrteng ba khoi jong u. Bat ko mynsiem jong ato kerkhu yu try but what kelet ya ga jingle bha jong u baro u David ula tho ya ga jingruai ha ga jingim jong u haba ka karta ka jong u kala nang yat ka karta ka ba jong u kala nang no teman haba u David u shong ban perkat ya ga ka jing krau ka jong Blei bo David u shong ban perkat ya ga jing kordor ka jong Blei u David u shong ban perkat ga jing jau umat ya ga jing don ringkat ka jong Blei but u David u kan mau ya ga ka kamba ka jong Blei u David u kan mau ya ka deliverance ka jong Blei but u David u tho ya ga Ktien ga jing jau umat but ga jing mynsiem but u ruai ya ga jing ruai sam ka ba shis palai ga ba pen kan mau ya ka jing it ka jong Blei ga ba pen kan mau ya ka deliverance ka jong Blei ga ba pen kan mau ru ya ka ta ka jing ia ka jong Blei ga ba pen kan mau ru ya ka ta ka jing map ka jong Blei bo u David haga ka por haba u perkat ya la de happening ka jing no temen jaga met u kan mau ya ka jing le bha jong Blei kiran bon ki riu temen hakiski ke bamenta nda kila no ka kartang ki shet kan mau ya ka jing le bha jong Blei ki ong ni haga por ka bamenswa u Blei ulale kamba ya nga lani u Blei ulale isne nga but ki don ki bru ki bas dang ban tho ru wat ya la ka jong ka jingim haba ki ya shem haba ki ya lenti kalong kumta ru u David haba u puson but u perkat ya ka bakrau ka jong Blei u perkat ya ka jing don ringkat ka jong Blei bau ong bau khot ya kata bau khot yo mynsiem ba khot jong Blei u khot yo mynsiem jong Blei ya ka ban yaro ban pen krau ya ka kyrteng ka jong Blei bau David u ong ba ka jing shakri jong ha kampat kut tangkum ne ka jing shakri jong ha kam de ban kut tangkum ne Hani ka jing shakri jonga ka day ka ban nang kam krau shushu ya ka ban pen krau ya ka kyrteng ka jong Blei u David u aingu ya u Blei u ong baki ki baro ki badon hanga ki long ya ka kyrteng ka ba khot ka jong u David u aingu ya u Blei namar ki badon ha ka jing im jong u ki de ki ta ki jing kerkhu ki jong trai ki badon ha ka jing im jong u ki ba u umat ki de ki jing kerkhu ki ba u trai ula kerkhu ya u nadu ka spa ka po ka nam ka burom u David u don lut henry u aingu ya u Blei baki ki baro ki de ki jong trai u David u pen kan mau u ong bangam day ban klet ya ka jing le bha ka jong Blei u David u ong ya la ka jong ka mynsiem u ong ya la ka jong ka mynsiem ong bangam day ban klet no ya ka jing le bha ka jong Blei u khot kerpat yo mynsiem jong Blei ya ka bon pen krau ya ka kyrteng jong Blei bam day ban klet ya ka jing le bha jong Blei ka jing le bha ka jong Blei yo David ka bo kan mau ka long ka jing map ka jong Blei yo David ka jing isne ka jong Blei yo David u kan mau ru ya kata ka jing pen khia ka jong Blei u kan mau ru ya kata ka deliverance ka jong Blei u David u kan mau ru ya ka deliverance ka jong Blei ya ki kon Israel ban palat na ka kti ka jong paro u David u aingu yo Blei u ong ko mynsiem jong ato kerkhu yu trai ki baro ki bahanga ya ka kyrteng ba khoi ka jong u bat u David u ong ya ki Ktien but u David u pen kan mau ru ki Ktien u ong ko mynsiem jong ato kerkhu trai but what klet ya ka jing le bha jong u baro ki ba mangi bun sen kum ki khon ki ba et ki jong Blei ngi klet no ya ka jing le bha jong Blei ngi klet no ya ka jing pen khia ka jong Blei ngi klet no ya ka borom ka jong Blei ngi klet no ya ka bo u Blei ula ai ka jing em ka ba thamai ya phi ngi klet no ya ka bo u Blei ula ai ka met
ka ba koi ba khia menshua phi mat ika jingpang henry menta phi mat ika jingpan khia ka jong blei ki klet no ika jingle ba jong blei ki klet no ya kata ka jing le spon ka jong blei ki klet no ya kata ka jing tei ya ki ai ke bathmai ka jing im jong phi dei u blei ngi klet no ya kita ka jingle ba jong blei bat ke ai ka khobor ka ba kong san hai ka ni ka por ka jing im jonga bat ka jongi kum ki khon ki ba it ki jong blei kalong kapan kan mau yang hi kalong ba ka baning kong kalong ka jing map ai ya ka jing im ka jongi ka balak tip da ka ktien no way forgiveness Daniel kalanong ka ba kandai ka dekot ka ba kandai ka bong ya utrai u blei jongi ka dei ki jing is dei bat ki jing map namar ngila ya le persya ya u kadi ka benta ka ba ningkong ka jing map ba u blei ulam map ya ka jing im ka jongi da kata ka jing is dei ka jong u ngide ki breu ki bala le persya ya u blei u kan mau ru ya ki kon Israel baki le persya ya u blei baki tim ya u blei baki knyom ya u blei bada ka jingim jongi haki sngi ki ba menta ki don bon ba ki ba knyom ya u blei ki bam kan mau ya ka jing it ka jong blei ka ba u blei ulamap yang bat yang hilang baro ulamap ya ki pop ki jong hi ulamap ya kita ki ringkang ki jong hi ulamap ya kita ki bangi ngile u blei ulamap ya kita ki pop ki jong hi ka ba ar kalong ka ba pen kan mau yang hang ni kalong ka jing pen khia ka healing sam ka ba lai po ka de khot ka ba ar bat ka ba lai atrai u blei jonga ngala ka ang hami meru mela pen khia rayanga atrai mela kenteu ya ka mynsiem jonga naga jingtap mela rui yanga ban ngan le yar sha katleu kata ka benta ka ba ar ka jing pen khia ka jo u blei yo David u aingo yo blei ba om tang ka jing pen khia ka jo blei ka long tang ka met henry ka mynsiem ka jingiaseng ka jong u pen khia ya kata ka jing pang ka jong u ka don ka jing pang ka met bat ka don ka jing pang ka mynsiem u blei ula pen khia ya ka jing pang ula khati ka jing pang ka jing sosi ka jing tang ki problem baro ki ba don ka jingim ka jong David but u blei ru upen kan mau ha ka ni ka step ka ba menta ba u blei ru upen khia ya ka jing pang ka jong phi upen khia ya ki problem ki jong phi but u kwa ru ban pen khia ya ka jing pang ka ba na ka met ka jong phi compare la da fi don kat no ki problem ha ka jing im jong phi henry pai show jisu ha ka ni ka step pai show try ha ka ni ka step u kwa ban pen khia ya ka jing im jong phi kala ban long ki problem ha ka ing ka sam kala ban long ki problem ki ba pia kandu aga jing im jong phi kala bandon kanu ka problem here utrai ukwa ban pen khia ye ga jing im jong phi pai he ka ni ka step utrai ba dam ha u aga jing duai ukwa ban le ki kamba ha ga jing im jong phi bat ka balai ka long ka jing polite ka jing penim ka jing su spa ka bala tip da ka ktien no way ka redemption ka ba ka redemption ka jing polite ka jing penim ka jing su spa rom reu arpo namar pilong ki mrau jong ka pop pilong ki balai lot shapang ka hok ngilong ki breu ki balai yo ye ka deliverance no try ka bala balai lot yang he namar ba usoitan ulat te mrau ye ka jing im jong he dei mangi ki balong ki mrau ki bangi la shat mrau ha ki boithap ki jong soitan henry u blei u wan ban balai lot ye ka jing im jong he u blei u David u kan mau ye ka ka jing balai lot ka jong u blei ye ki kon Israel na ka ri ka bala shat au paro kada ka ba u paro ulat te ye ki kon ki ba it ki jong u blei henry u David u kan mau ye ka jing balai lot ka jong u blei bat ka jing penim ka jong blei kala to ya ki bat ka jing su spa ka jong u bat ka jing em jong hi u blei ula pelat yang ina ka jing long brau u blei ula pelat yang ina kita ki bor jong ka pop ka ba mensyuangi em ka jing em ka balengkar henry mentangi em ka jing em ka babha ka di ka jing peniat ka jong blei mentangi im ka jing im ka bang ito yo try mentangi im ka jing im ka bang syakri yo try ka dei kata ka jing it ka jong blei mensyuang impat yo mat ka jing penim henry mentangi yo mat ka jing penim ka jong try bala suspa yang ida ka dorba ka snam ka jong try bad ka basaw
kabalong ka jing it jong U Blei agape love, unconditional love. Minya pet kashiti shikinong room kabasan kalnong kabasan ka dikot kabapra. Henry U Blei ula pen ishna yala ka jong ka jing it shangi hakabangi danglong kibapop. U Khrist ula yap li yangi. Yohanes lai kan riu naba U Blei ula it kata ya ka protei. Ya ka ba ula ai tino yala u kun bala kamarwe. Ba u ru u banget hau onom judge Henry on yo ya ka jingim ka ba bom jukot. Kata kadai ka jing it ka ba u David u kad mau ya U Blei. Ba U Blei u long u ta U Blei u badon ya ka jing it u balong U Blei u badon ya ka jing long ka ba unconditional love ka jing it ka jong Blei ka bam don ka jing thau ka bam don kano ka ba pin it yo Blei ba U Blei u ong pi hap ban le kom ta Henry U Blei u ong u no u ba it yang ha un yo ya kata ka jing im ka ba bom jukot. Kata ka di ka jing kren ka jong utray ka balapan kan mau ya ka jing im jong i. Menbangila long ki bala sakma menbangila long ki bru ki ba pop. Henry U Blei u la pa ya U Jisu Khrist ban yap plina ka banta jong i. U Blei u kwa ban kerku ya ka jing im jong pi. U Blei u kwa ban kerku ya ka long ying long sem jong pi. U Blei u kwa ban ai ka jing it ka ba thamai ha ka ying ka sem ka jong pi. Lese pila du ya ka jing it ka ba kerpang ka jong Blei. Ha ka step U Blei u kwa ban ai ka jing it ka ba kerpang ya pi. Ka ying ka sem bat iki khon ki ti ki jong pi. Phai shu utrai ha ka step. Utrai u kwa ban le kam ba ka jing im jong pi. To Blei un kerku lamba ka ni ka khubor ka ba khndiat ka por nagabda ka burom jong Blei. Amen. Jongin tuai. Ni aingo ya ma Blei ko pa jing yu babning. Hagani ka por kan rat ngi sngongu ya ka kyrteng ka ba khoi tam ka joma Blei. Ka ba mala sha ngi kan rat ling ba jong ka por ban yo sko ban cha skori ka khobor ka ktien ka joma kan rat. Ba ka ni ka khobor kan long ka jing kar khu ki ba bon kan rat bat kham tam mi ka jing em ka jonga. Bat ka long ka jing kar khu kan rat ki mynsiem ki ba bon ki ba ngap bat ki ba sha skol ba ka ni ka program kan rat. Lesi ki la do ya ka jing hit ka ba ning khong. Lesi ki la do no ya ka jing hit ka joma try. Men ai ka jing hit ka ba thamai ka jing em jongki men thawdor thamai ye ka jing em jongki bakini ki mynsiem ki ba kodor ki nom klet no ye ka jing le bhai ka jong ma ka ba mala le bhai ka jing em jongi kan ran ngi long kom ni ko mangi long try ka dei tang ka jing it ka ba kerpang bat ka ba khrau tam ka jong ma ngi duai ha ka kyrteng ka jong Jesus Christ. Amen.